Ki Paidbah nong Shillong ha Thaiñ Khaput jong ka Meghalaya bat Assam ki basa ha Block 1 West Giant Hills ki don ha ka Jinglongo halo ka Jingpynshai jong Ngut ki Briew ki badai na ka Thaiñ Lapangap kumju ru na Barato West Giant Hills ha ki pulit ka ka district ka Jingpynklumar Jingmut yaki ha ba ki pentip Shah office Shillong Mail ka dai na ka Jingtep bayakini ki Briew on sawan kempat no da ki pulit ka chala Assam habala persyang benwat ya kadaw jong ke Jingpynshai kem ompat la ban pentikna namar na kaliang ki pulit kimpat ai kanu ke Jingpynshai ne ban pha ka Kyrwoh syakilat patai kubor ha ke jingwat jingtep na ketolong kubor la yo jingtep ba kini ki basya kem bat ki ba ki pulit ka Meghalaya kin IT syaki pulit Assam kumbal sapriang ka kubor ki kentup Yo Daybor mi boy lamare Evershan dingkan bat u persyang khar bat la ong bawai naki udai na Lapangap bat Ngut naki Thaiñ Barato la persyang ru ban yakren bat kinong yalam snong henre kimkwa ban kren ye halo kan yakam bat don ki boong ba ki dei ki Briew ki bujrung ti hakikam sniu kat ba ki don ki weiru ki boong bakala bandai baki pulit ki kem bat ka jingyap wei Briew na ka jai bandeu karbi na tapat uba itu kerteng kum u orival timung hakatayo ba arjong banai disa war jar pesan ubalayap hagaji kan at hapadeng ki jai bandeu penar bat karbi kini ki laingot menta ki Shah set ha district jail West Giant Hills. Habatin Paidbah ki kishap ka Shah plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya